Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kashnong Podja Ud Rang Thong Southwest Khasi Hills District kalapan pau ya kejingkemen ba jing sngongu ke bakraw ya MLA MDC Karanikor constituency uba Pius Marwen ubala penyo ya ke Dorbar Hall ke Baningkong ya kashnong katau ke baki patba nong song snong kila ang nuot mentala kumba propose nem. Ya kani ke Dorbar Hall apen trailing ba ke scheme MDC 15 Finance Untied Grant arajar arpuway hadu arpuar jangka KHADC hakamang pisa ka ba shiphaulak tingka balayo ban plipat ba do ba Pius Marwen UMLA MDC Karanikor constituency menta kasengi ka khanriu tarik ukalalingkot arhajar arpulai haringkat ke jing sakhilang menteri snong kiri orang ba kipat ba snong nadu ki samla kilong kemi bat kilong kapa. Ha kani kasni uba Pius Marwen uba deiru president jangka UDP Southwest Khasi Hills District layo ban pediang buram ye kinong kersan jangki wei ki seng ki balawan ban penia so bat keseng UDP na ka benta ban ai ke jing kersan ya kani keseng ha kani ke election arhajar arpulai. Kuman syukudau uba Pius Marwen dang ha ka khatsau terek menta ubenai kabere ke sengi sakjan ulayo ban plepat ba sai kowe ke community hall halowa Rajapara ka bala pentrailing ba ke MLA scheme ha kamang pisa ka baship ho lak tingka haringkat ka jingdon nang usor dar snong ki pai ba jong ka snong bat kom juru ki riurang ba jong ka dong ka than 2 तारीख जनवरी 2020 हेडमैन के भी साथ है और गांव वाला भी सब है तो हम लोग इनोग्रेट करेगा तो hakni kasngi khatsau tarik banai ba nikong arjar arpulai nila pli ya kreka dorban hol po kasnong lombar Rajapara da kamen sem ke bas ngokumen ngi adon rang rengkat hangne rengkat Dimitri Snong ki nongilam jokas nong hapo pojot rang thong bangin yo plino ya kene ka komite hall hapo kasnong ka jompi ni suthu ban yitep lengba kane kayin ki jenge kren ki an ki kanun apo kasnong ka jompi phidon ka jenge kren ka basnai ki an snong ka basna na kampa ka bha kamet lengba phimi na kane kayin te kumang yitep ba ka yin Dorbar Hall apo kasnong hi kadai ke yen ka ba kentang lengba ka jingdon jong kadai ke yen ka Dorbar Hall snong kasnong ka jompi ha kano ko por ka ba pidon ka jingelang kumbala loong di menteri mene ka Dorbar ka ba filum ya ka Dorbar la ha ba dai men step la ha ba dai men met la dai por slap la dai por shit kamut phenam khuslai shu ya kanu kamenta ka ba phia kren na kamta ka bha kamet hapo kasnong kathau tingi suthu ba kasnong katami isgi kanang he katangya ngakabur ya kajing penpau ni yang menteri bailem phai khmat lem hakipor ki bansawan ya kajing don kam ngaru ngasi ong ki nongelam snong ki nongelam ki ba pentrai ya ka Dorbar Hall snong Suaba kin pentrai ngaju ong ba. Kamde ka skip ka bangi kut tang ka tu ka bangi ai menta ka ski lane kane ka bangi ai na kamta ka jompi. Kanang don kam shu ya ki skip lane ban penhe na kini kiwe pat ki junun kam. Wat kani ka Dorbar Hall kan poi ka ski kan poi ka por ba ka snong ka jompi kala nam roi kala nam he pin khot ya ka Dorbar snong le se nyam shu hap ben penhe shu. Hendrai ngaju ong ya kinong ilam sobha bo kelut ya kacaka namar ba larangi kwa penhe umdon jaka kataru kalong kabae
Ndrei la dagi don lupa kajaka. Don kibala klat, don ru kibala song thai. But kumba biyoso mene bala propose santli gisnam. Gilayo yala jongesnom Henry nim padio ya kadal barhon. Hagre kapor ngan om dagabasyai. Hapi ki pajba kana be prisu. Kat nomut ki MLA ki bala job napo aneka rekor konstitusi Henry na imat na do kinong sa jiki parti kimpat syamla peipang kim syamla perkhat ban kerpat ba sobha ban bulem ya kanono kaskim na kota kan dorbar hol Henry ngayaro bat ngai kapurom ya kane ka circle ka wamenta kabrana boishnong ka balem ma kaji jingai jongki kirala ban penio ya kane ka hor lemba ka jingra jongki ha IMLA ibadan burong te nadu kapor bangasim kumu menteri jaga nasional ngane tu bisa ngaperkhat haba khot ya kana bano ka jingelang mane ka dorbar ngaperkhat ya jing hangno min penlo Henry wala nakataro ki paradikot napo kasinong ki badon ya kata kamin sim jong ki kli ya kasinong lada ngaong min penlong hai jompi